Kahinyotrap National Liberation Council HNLC haka kerwa ka bakalapha haka arpau tarik risau araja arpusan kalapha ya ka jingpen tip sya ka sarkar jala balada ka kwa jingsok kadai ban pensisha da ka kam ban syukran tang lingba ki jingkren ki balong thali haka kerwa uba san kupar ulaong lada ka sarkar ka kwa jingsok kadai ban pensisha da ki kam da ki jingkren ki bam dan AA Ulaong ru bagi kop ya ka sarkar bahkan penbechwa ya ki jaka hak haput hapadeng ka Assam bat kumju ki bedai bat ka Bangladesh kabla kata jor ya ki nongsong snong menta da ki postnam bat katba 4 la penbech ke jingkren yesok kanom dan jing mentoy Ka HNLC ka ongru bakat penbena baka blok 1 bat blok 2 ki dei ki jaka memberem bat ki bat long an jong ki patpa ka khasi jantia Ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District la thau hapo ka 6 schedule bat ka historical survey map ka balapan krea da ki British House nam khat praspa anyo pupra bat sa house nam khat kandai spa arpo kandai ka bala itu da ka sarkar Meghalaya hakabakam ya ki jaka hakaput ka pensisha ba ka block 1 bat block 2 ka hapo ka bri nyotrap hapo karbi La ongru bakini ki jaka kim don record ban pensisha baki hapo ki jaka karbi batru baki briug basa hakite ki jaka ki kran khenriam bat penar bat ki riti dosturu ki dei jong ka briu hinyotrap bat ka senchar khadaru kat kum ki hima jong ka bri hinyotrap Ka HNLC namar kata kalau ong baka block 1 bat block 2 ka dei ban don bet ka liang ka briu hinyotrap Kumta kala dawa na ka sarkar Meghalaya bat sarkar India ban ompen kala ya ki record ki bala dan lupa kata jong usnam khat praspa anyo puar bat khat kandai spa arpo kandai kat kum ki map Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya